Kani kedai ke All India Radio Shillong ke kubor ban puli da plentiful pengrup. Kimat bakongsan jong ke kubor. Mat ke Meghalaya ya ke jingpang COVID-19 hakasian ke Beningkong. Beteng ke Sarkar Meghalaya ya ke jingkang ya ke yat ke yeng bat ke let kawan hadu ke lai potrik uya ubanaya yong. On ai jingerap pisa ke Sarkar Assam ya ki nong chung ke jella ki bom shem lala ban wan pai shela yeng lasem hadim ra pentrikam ya ke jingkang shnong. Ke kubor babnia. Hakasian ke Beningkong ke jela Meghalaya kalamat ke jing syakta jong kenyang jingpang COVID-19 wat habdeng ke jing pentrekam ya baro kilat jingada da kibor bahalor. Uwei u doktor jong ke Bethany Hospital Shillong ulangat ha uni u kenyang jingpang COVID-19 hadin bladap le ikitas hinin kesni. Ya kini la penskem da menteri bedepet ya ketenat ke koit kekia ke Sarkar Meghalaya uba ilhek bat la peliu jengmutru bat menteri rangba ke jela. Menteri rangba ke jela u Konrad ki sangma ula pentep ba ke Sarkar jela kalalong bla penkre banyale persya ya kini ke jingpang bat kentu ikinong chung ke jela benom sngo shifting ni kulmar jingmut. Ula kenturu ya kinong chung ki balet sya sumar ha Bethany Hospital hadin ke artrik ubnai leber kidai ban pentip sya u helpline number 108 kenang ban la ban yo lum jingtip udah kentu juri kinong chung ki ban let sya sumar kini ke hospital ban syong penkerpang yela de yeng bat ban pentip ru sya ki bor sarkar hadin ke jing syakta jong ke jingpang COVID-19 hakasian Beningkong ke jela Meghalaya u chief secretary ke jela u MS Rao ula pelat kubor ba ke district magistrate kala penjeri ya ke curfew Basa pupra kenta habaro kawe kanong ba Shillong nado kapor Rio Baji menta menstep ke kat Southrik ubnaya yong. Bat ban pelat tang ye kitu ki badan ka kam ke bakongsan Kani ke jing pelat kubor kada kerpat ya baro ki nong chung ban ye trailang bat ban ye le kat bala ban nemi na le yeng kanang ban pensuk ye katanat ka koit ka khia ban but di ni kitu ki be kendu yo niyo ba yo ke jingpang bat ban ai ya ki jing sumar ki babiang. Ke Sarkar Meghalaya kalarai ban penjalan ya ke jingkang shnong hadu kalai potrik ubnai leber hadin ke jingalang ke kenhun ki menteri Sarkar ke bala penlong henen ke sengi hasilong usembut menteri rangba ke jela uba prestun tensong ulaya thu bahadin ba khmi bnya ya ke jinglong jingman hakeleng ke jaka la shimrai ban penjalan ya ke jingkang shnong ke kenhun ki menteri kalarai ban siu news pa tingka shisian chitayo shakumba shilak arpo hajanmut kinong trei ni kinong yo mentoi ke babelas ni Kibla syakta hakani ke jingkang shnong ke belas dang nado ke arpulai terik ubnai leber hadu kat sau terik ubnai yong. Ulaya tu bakumba lai hajar ngut kentup iki kena puli bakitu ki batre shabar ke jela ki badai na ke jela Meghalaya ki belas sakut aki benta bapher jong keri usembut menteri rangba ke jela ulaya tu ban ai jingerap yaki shisin ai de ke pisa ke balong lai hajar tingka. Ulaya tu ba on pat sya ya ke let kawan na ke wei ke district sya ke wei pat hadu banda pen benada kung wei pat. Henry ula ompat ba ula balasya ikitu kinong bela ki balasa shipor ki jaka belabu ke Sarkar ban let pa sya ki district jongki ki badon hakani ke jela. Ondang yai khang ya ke jingsha banrung sya ke jela bat ke jingmi na ke jela. Ulaya tu ru baka kenhun ki menteri ke Sarkar jela kila dep ban khmi benya ya ke rai bala shim dangshen ban sya iki kali shimet an pendon kam hakalet kawan ula ong ba hadin bala peliu jingmut bha bat yo jingmut na baro ki deputy commissioner ke kenhun ki menteri ke Sarkar jela kila rai ba ka let kawan da ki kali shimet ru on sya ki jakasor Henry ulaya tu ba ya ki kali shimet ban sya ki jaka nong kendong kan longkat kum ke jing penya jong ki deputy commissioner ki district bapher ke Sarkar Assam henen ke sengi ningkong kala shim ya karai ban ai jingerap da ka pisa ya kitu ki brio jong ke jela ki badan na ki jaka bapher jong kari ki bom shin lala ban wan pai shele yeng na ka jing khang shnong ke bla pentre kam hakari barok ka we ya thu menteri ke plating ka bat katanat ka koit ka khia u himanta biswa sarma la pentre kam ru ya u helpline number ba ki brio jong ke jela ki la ban ai miss call bat da ki la deble kumni on sa ai haki ya ka link ba ki la ban pa ki jing batai ba benya kentup iki account number jong ke bank. Ya kani la ya tu da menteri ya ke jinglang bat kinong thok kubor hagwati. Ya ke pisa ban yarap on sa penbena hadin baladat ban lum jingkhen ya baro ki bala phone sya uni u helpline number. Ula pensyai syu baki tu ki batre shabar ke jela Henry ki bala wan pai yeng shua ke jingkhang shnong kinom yo ya kani ke jingyarap pisa. Kani ke kubor ka 1 na ke All India Radio Shillong.
ki pulit ka Assam kala kirpat ki brio hagati bar ka jella bakin omsngo shifting hadin ka jingwan poi ki sangut ki brio ki badai ki nongshong shnong na ki weipat ki ri hinin ka janmit habatho ha ka Twitter u additional DGP u GP Singh ulayathu ba sangut ki brio kentup ya laingut na France kila poi hagati na ka jella Manipur hadin bakila pendap ya ka jingpan kerpang ya ladien e quarantine ha ka jella Manipur ulayathu bakini baro kila yo ya ka jing menjur na ka tanat badai pet ya ki kambari banlet na Manipur sa Delhi lengba ka Siliguri pat donshu ki bayo e ka jingpang COVID-19 ha Assam hapo kini ki lais ni balalet hadu menta ki don arp khandaingut ki bayo e kini ka jingpang ha Assam bat uwe na ki uladu yala ka jingim Habdeng ka jingkhang shnong ha ka ri barok kawai ha ka bayadei ka klam coronavirus ka sarkar Meghalaya kalarai ban sha iki dukan dikyat bat kumju ki kudam bukyat ban pli nadu ka por khandai baji min step hadu saw baji janmiet nadu ka khatlai tarik hadu khat nyau tarik ubnai minta ubnai haringkat ki kendon ban penyejengai uwei pat unong thiet bat kumju ru ban penbiang ya ki jingpen kho ya ki kti Kawai ka try dukan kalaya thu baya ki dukan lakhang nadu ka arpu sautrik ulber haka baya day ber ka jingkhang shnong haka ri barok kawai na ka daw juga klam COVID-19 kalaya thu ru balabut perking ki jingtha balabu kata ban penyejengai para brio bat kumju ru labu ya ki dawai pen khu kti ni hand sanitizer ba ki brio ki la ban pendon kam haka por ba ki wan thiet Hakasin ka baningkong ka jela Nagaland uwei ubrio ulayo ka jingpang COVID-19 hadin baldap banle ki test man kasni ublay u secretary sa ka sarkar Nagaland Health and Family Welfare u kison yo yomi hinin kasni ulayathu ba unni ubayo ka jingpang na Nagaland lapan kerpang Hagati Medical College and Hospital hakaju kapor ya ka kemi ukpa lembat ki bahayeng basa lembat u laphale ki test badon kambaro Hagati ka sarkar jilla ka khang kirdap ya ki benta jong ka Marwari Pati bat Ghora Pati bat ru ki hospital Shimet Hadimapur ka sarkar jilla ka pentip ru belas dang lum jingtip na baro ki belawan da ka ju ka kat lingsun ha ka arpu sautrik ubnai leber ka bela shong da uni ublayo ya ka ne ka jingpang Menteri Badai Pet ya katanat ka koit kakya ka jala Assam u Himanta Biswa Sarma ulayathu babon na kibayo ka jingpang COVID-19 na ka jala Assam kilayo ka jingkot jingkya habakran bat kinonglum khubor Hagati u Sarma ulayathu ba lada kila ikot bha kala banlong ba on penlat no yaki hashuwa ka santrik menta ubnai uni menteri ulayathu baya uwei ubrio na Nagaland ubayo ka jingpang labu ha ICU Hagati ban ai ka jingyada ulayathu shu baladan baro lai wengut ki bayo ikni ka jingpang ta do menta kumba prapun hajar ki PPE kits bat ki mask N91 bat N95 la ban yo ha ka jalla u MLA ka Nongstoin constituency u balong ru u chairman ka Meghalaya State Law Commission u ba Macmillan Bersat ulayathu ba omdan batip hadu lanu kani ka klam COVID-19 kanne Henry kilat jingada de ban shim bat board ki kendon ki bal ai de ki board penya district bat katanat ka koit ka khya ulayathu ba kum unomi khmat un hab ban lum jingtip ba ya ki shnong ba pher khnang ban la ban ai jingarap shakitu ki badai hok ban yo ka jingarap bat hadu menta ulad de ban ai ka jingarap syapalat kan artli kishnong bahap apo ka Nongstoin constituency hakawi pat kaliang u MLA na Jowai uwailat miki shela ulayo ya ka bansam khaw shaki dorbar shnong jong ka Jowai constituency ula pentip ru ba ka jala kala ken show bun ki marbang kum ukhaw bar ki brio kum de ban sngukul mar ni shepting Menteri rang badu kari Narendra Modi un ai jingkren shakipat nongchong shnong kari menta ka step haka Porsche pho baji kala banlong ban sa ai ka jingpen bana halor ka rai bala ondang penjalan biang ya ka jing pakhang shnong sa shisin kemat bakongsan jong ka khubor mat ka jalla Meghalaya ya ka jingpang COVID-19 ka sin ka baningkong beteng ka sarkar Meghalaya ya ka jingkhang ya ka yat ka yeng bat ka let ka wan hadu ka lai photrik ubnaya yong on ai jingarap pisa ka sarkar Assam ya ki nongchong shnong ka jalla ki ba omshim lala ban wan phai shala yeng la sem hadin bla pentrikam ya ka jingkhang shnong Katu ka khubor kalakot kablawan shipi na ka All India Radio Shillong